ïaid noh ïa ka phang. Ka phang ba mynta kaba shai hi baroh ngi tip. Ban ïakren hangne, ban ïapynshai shaphang ka nongrim jong ka party UDP kaba ïeng mynta ban ïakhun ïa kane ka election. Nga tharai baroh ym ba nga shu tharai, ba nga tip ba phi ïa tip hi ïa ka nongrim jong ka UDP. Ban ïapynshai, nga tharai phi paidbah phi la kham ïashai hi. Katne phi ïa poi hangne da ka jingngeit, da ka jingshai, bad ka jingsngewthuh, da ka jingshemphang phi ïa poi hangne. Ngam da donkam than ban da pynshai. Te ngan shu ïathuh lade, ka kamram jong nga ka long ba ngan shu pynithuh bad pynskhem ïa kaei ka jingmut kaba phi phi don, ba phi phi kyrshan, ban kyrshan ïa ka party UDP. Te nga pynithuh lade, nga nga dei nangtai na Kynroh, la pun la kha ïa nga ha Kynroh. Bad ka kyrteng jong nga ka dei Stalin Mawnai, nga dei khun ba heh duh jong i mei. Bad nga la long ka sien kaba ar nga ïoh ban kren hangne kajuh hi ka jaka. Bad nga la sah ha Krang Nangbah ha ki ba 14, 15 snem, nga sah hangtei hapoh Dewlieh. Nga la long teng rukom sordar shnong jong shnong Dewlieh Mawryngkneng. Nga la long lano synñiang lang ruh na bynta kane ka shnong Krang. Ha ka por ba ngi pyrkhat ban tei na bynta jingbha ka shnong, ha kato ka por ba ngi dang ïaid, kato ka por jong ki synjuk ki rangbah shnong. Nga la dei uwei ba ïadon kti lang ban pynbha ïa kane ka shnong. Te kumta paralok ba ïeit, nga don ka mynsiem kaba khia, kaba sngewkhia haduh katta katta. Namar nga tip ba mynta ngi khlem pynkhreh bike kali ïa phi, ngi khlem ai ei ei ïa phi. Nga ngeit skhem da ka jingïeit bad da jingshaniah jong phi i Bah Synshar, bad da jingïeit jingshaniah jong phi ka party UDP, katne phi la poi. Nga tip shai ha ka jingdonkam ka jong phi, ha jingbun jingtrei jong phi. Bad nga tip ruh ba phi dei ki briew kiba duk, ba im la sngi, kiba im ka rep ka riang. Hynrei to U Blei un don ryngkat bad phi na bynta ka jingpynlait por jong phi mynta ka sngi. Hangne nga sngew ban kynmaw ïa kaei ba i Maheh HDR i kren hashwa ba U Blei un khot noh ïa i. Ïa ka jingïeit, ym don spah lypa, ym don spah don phew, ym don ïing paki dolan ban thied noh ïa ka jingïeit. Nga sngewthuh ka jingïeit ka khraw haduh katta, ngim lah ban pynïapeit, ngim lah ban ïanujor ïa ka. Nga ngeit skhem ba phi paidbah namar ka jingïeit phi poi hangne. Nga kynmaw hapdeng ngi dang ïañiar ïa ki ummat kthang hapoh Dongkhlad i Maheh. Ngi ñiar ïa ummat kthang, ngi dang taw, ngi dang jaw ïa ki ummat kthang jong ngi na ki liang ki jong ngi, na kitei kiwei ki liang party, katno ki shad kmen. Katno ki shad kmen, ki sngew muja, ki ong hana ba ngi la jop beit. Kynmaw, ngim dei ki briew ba im sah ha na pyrthei, ngi sa ïap hi hadien ka sngi. Ka jingleh jong ki ka la long ba leh khlem pyrkhat, khlem tip shuh ïa ka akor ka burom. Nga ong, mynta ynda ki iarmat jong ngi ki dang dei ban ñiad ïa ki iarlangap jong ngi, ngi dap da ka jingsngewkhia bad jingbitar ka mynsiem, ka jingsngewkun ha ka dohnud ba ngin tur shaphrang ban ïakhun, ban pynjot pynburom ïa i Bah Pup. Nga kynmaw ha ka 5 election, March 5 election, ki la ïatong blong ngut baroh. Dei na kata ka daw nga tip ba ka jingïeit ka kham khraw ïa kiei kiei baroh. Mynta nga daw ong balei kiwei ki liang kim don ïa kata ka jingïeit. Ki wan sha phi paidbah, nga tip mynta ki wan ban thong na pisa. Kaei kata ka jingthong na pisa? Namar ki la duh ka jingshaniah, ki la duh kata ka jingïeit jong phi paidbah. Ngi la shah thok ki 5 snem kiba la leit noh. Bad mynta ki wan ban pynbieit biang ïa phi sa shisien. Nga ngeit phin ym bieit shuh. Bad phi tip ruh ka thok shisien ka dang im, arsien ka thok kam lah ban im shuh, ban ïeng ha kajuh ka jaka. Paidbah ba ïeit, to nang ïa pynskhem ha ka jingïeit jong phi, to nang ïa pynskhem ha ka jingkyrshan ka jong phi. Ai ba ka jingtrei shitom ka jong phi ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjop kaba don burom. Bad ngan ong ha phi kane kawei. To mynta ngin ïa mih shakhmat ban ïatrei na bynta kane ka party. Ngam donkam ban kynthoh ïa kiei kiei, hynrei ngan ïakren ïa ka jingshisha. Ngan kren ïa ka jingshisha, haba ki la kren ki briew ngi hap hi ban ïakren. Ym dei nga pynrem, ym dei ba ong mano. Ki wan hangtai Kynroh ki ong hana ba ha Kynroh ym don briew shuh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ka jingshisha. Nga mutdur ba shano ruh na Kynroh ki leit ym don briew shuh. Kat ha Kynroh ngi don kumba 14, 15 tylli ki longïing, ym don briew shuh. Shano ki leit lut te ki nong Kynroh? Ynda nga la tip, mynta hadien nga la lap pynshai ba ym don briew shuh ha Kynroh ba kyrshan ïa ka NPP. Thap kti paidbah. Na kata ka daw nga ong, ha Kynroh ki ong hana ba ngi khlaiñ ka NPP. Nga ong ngi don 1280 vote ha Kynroh polling station. Lada ïoh ka NPP 200 vote, nga ta ka long ba la trei shitom haduh katta katta. 200 vote. Ngin mad ïa ka jingshisha. Bad nga tharai phi tip shai ba ka kynroh ka don ka dei ka stronghold jong ka UDP Sohiong constituency mynta. Balei ki dang kren khlak kane ban ong ba don briew shuh na kynroh. To paidbah ong kat sa balei ki ong don briew, briew shuh. To tip shai ba ym don briew ka NPP, ym dei ba ym don briew ka UDP. Kata dei ka jingshisha. Bad nga ong nga ïatrei shitom ban pynlong lem ka malong ba ha kynroh. Ha kynroh ngin ong ngin buh 800 ka tear gas ban jop UDP. Bad ka thong kaba nyngkong noh ba ka 5 lak mynta u snem kan leit sha kynroh. Thap te paidbah. Nga dei na kynroh, ym dei ma nga shu thong, nga dei u trai shnong, nga shnong kynroh. Kiwei ki ban kren kiba shu shu antad. Bym tip ïa jingshisha, ki shu kren phalok na bar jong kawei jaka. Mano ban tip ïa ka ïing jong kiwei. Lei nga u trai ïing nga tip kham bha ïa kane. Nga tip kham bha ïa kane. Nga ta daw sa kawei nga kwah pynbashah sha phi. Hana ki ong ha Sohiong ka bud sngewlem kam treikam. Lada ym don ka mynsiem sngewlem ngim poi haduh kane. Mynta paidbah u dap ram ïa ka jingleh bha jong ma heh HDR. Ka kamram jong paidbah mynta ka long ban siew kylliang ïa ka jingleh bha jong ma heh da kaba ñion ïa ka bud jong phi ha ka dur jong ka bom ban pynjop pynburom ïa Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh. Hana ki ong bym don ki sngewlem, ho ma ki kim don ka mynsiem sngewlem. Ki klet ïa ki nongleh bha jong ki. Nga don u kli ïa ki nongïalam jong ki. Kata nga ïohi ban ka sngi nga dei nongduh nongbylla. Ban ïa kito ki nongïalam kiba khmat khmat shong kali kiba rem rem. Phi paidbah nongpynjop ïa ka. Ïa i Bah Deng Samlin tu snem la dep nga trai phi hap ïa mareh ka rep dunia. Phi ïa beh ka kit HCR. Phi ïa beh ka sait ka jor. Man ka sngi man ka por. Balei kim pyrkhat ïa phi ba dei kiba la pynjop pynburom ïa u, ba la kyrchan ïa u. Ka dei phi ym don ba peit uwei ruh. Nga ïohsngew tang ki skim MLA ruh ba dei pynstut ïa ba ngan ym ai da dei ki nongkyrchan. Kata ka aiñ khlak jong kata. Ka hok ba dei kiba duk ai kin ïoh ba duk, lada dei kiba kyrchan lada ki kyrchan. Ïa ka hok jong ki ki dei ban ïoh ma ki. Te sa wei paidbah nga ong to mynta ïohi shai ba ma ki ki la duh ka jingshaniah ba kim don ka jingsngewlem. Ka dei ba phim sngewthuh na ne ka long. Nga tharai i Bah Deng Samlin lada dei i briew ba don ka mynsiem sngewlem ban pyrkhat ïa ki nongleh bha jong ki jong i. I la dei ban nym ïaleh pyrshah ma HDR. Mano ba pynlong briew i Bah Deng Samlin? Dei ne em ma HDR? Ym dei mynta thap put ka lai hato kum u na jingbriew hato dang don ka jingim sngewlem. Nangta da pyrkhat ba ka por ka lyngkot. Pyndonkam shibun ban kren, wan na kynroh nga sa kren kham bha ba lashai kynroh. Mynta ka por nga dang don bun bah kiba ïakren. Nangne nga ong ïeng skhem na ka jong ki kjat, wat ai ka jingïeit jong phi kin thied da ka spah, da ka spah nym dep thied step ïa phi, san snem ruh un ym ithuh ïa phi. Ban sa thied ma thied sniang thied masi ïa phi. Lem bakla lei ong ngi don ki kti ki kjat ba U Blei ba kyrkhu ïa ngi. Wat nym bit than ka spah kaba khlem ki umsyep. Ka spah khlem ki umsyep ka wanrah ka jinglynga. Ka wanrah ïa ka jingpysa, ka wanrah ïa ka jingpynshlur ïa ka mynsiem. Trei shitom la jong kti, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un ai kyrpang ka kti, ka kti ka mar kti ka diang ba phin kamai la ka jong ka. Wat nym khuslai ïa ka lashai, U Blei u tip kham bha ïa ka bam ka ding jong phi. Khublei shibun paralok ba ïeit. Ngan sa ïakren kham bha, U Blei jingsuk jingkyrkhu ïa phi, ryngkat bad phi. Ai ba da phi leit phai nangne. U Blei un ryngkat bad phi, ïalam phi, phin poi suk sha la ka jong ïing sem. Bad phin ïoh ka met ba koit ba khiah. To buh lang ïa ki duwai, ba i Bah Synshar in jop pynburom ha katei ka 13 tarik. Mynta ma ki ki ong hana ba ngi la tam lypa 4000, ong ki man nang tam mynta. Ngin sa tam ma ngi ha ka 13 tarik 8000.